kani kamde show ka implementation issue na ka police department maku mafi ngatai phir borok biadan Shg Pynap ngi ki pulit jingi hapori bhai ngedan surok bet but step ban made ka jing fine jingi te haru teng ru isnai te ban fine ru namar ye ki locals especially ngi haperkhat tamba kumuyong isa kadika lesi ka jing duna jong ka jing perkhat namar kibru kitep hite bandi umlong bandi apor ba umlong bandi apor bani akali namar season filadi hi katu kali kal along ka kenja machine kabala ban pen mensaw yano ru te kumuchong da phareng kadika behavior issue kumuyong isa sa SP jungi ri batai kum tahe namar ngi ka implementation jungi but step but meet ngi fine ka fine route ka fines jungi especially this year linga sai kan kaniat record mataw snam kadang kiu mentaling adan ski chalan system ka ba ngila ban chu fine bet hantun to da ka machine hi ngila ban chu pet chu scan ka number kalami ki details so ka fine du ka he ba menta ti kibre kitip ya kataru te long kumatus ki ngeshong ayeng hasurok ting hapet nga ngi kembon ki auto lesage banasaniru ngai sne bano ipi la dede kum ngadan hi ka jing sne te maybe kata ka de junduna jang akum police ru ngai sne ki ban fine ru bon nga plate actually mana ka tos ki auto tingong kibre kitip ngi check man kasi khamtam hane min okpo area tam ka jing at step ne ka jing bamra license kaya bete ngamtep long ngamna su tho ken te kam de show ka behavioral issue ko kadi kata ni ngamtep kata amin kadi tang ka jing su tho jang